Kajing ai but kajing et ba ka U Blei u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka U Blei. Nginya pule na ka kitab proverb kal nong ka ba arpulai ka khot ka sao. Ka ktien ka baong wat pynshitom ialade ban long rius pa. To why not na la ka jong ka jing start. Ka ktien ka U Blei hagri ka step ka penkan mau yangi. Pangim dan kam ban pynshitom ialade ban long ki ba rius pa. Ban pynshitom ka ba mod ban trei balat ban ye ka bor ka ba ngi dan. Kata kalong ka jing bakla larangi trei ka nunu kam palat ban ye ka bor ka jungi kata kam penso ba U Blei. Bat ka baar pat kalong larangi trei ka nunu kam naga benta ka jing tumu ban rius pa lesi ka taru kam penso ba U Blei. Nambar ka spa ka jing kerku ka U Blei. Kam dei na ka jing trei shitom ka jungi. Dan shibuan ki bre ki barius pa bade U Blei hiru ba penrius pa yake balabo eki bakilong ki barius pa hoj larangi trei jaito kalong ka bala bangin duk bangin kerdo henrei ka dei ngi ya ka bangin trei kat kum ka jing perla ka U Blei bat kat kum ka jing kerku ka U Blei ka jing ka jungi bat klem da donro ya kata ka jing mat ban long ki barius pa hoj kam long ka bakla ban long ki barius pa henrei ban kwa than ban rius pa kata ken ka long ka bakla banang ta shisho ka ktien ka U Blei ki thu agar khat ka basan hatu men bo yala ka khmat ha kata ka bamlong naba shisha ka spa ka penlong thap niang yala ti kum ka pukni ka baher shabneng hangni ka ktien ka U Blei ka bo ya ka ni ka jingkeli kata ka long hatu bangin bo moy ka khmat ha kata ka bamlong kay kita ka bamlong ka spa kamlong kata ka bangila ban shanya bat ka bangi dei ban shanya ka dei ni bangin shanya idon kam ban shanya ha U Blei ka spa kalong ka badon kam hoy henrei U Blei ulong ulong pendap ya ka jindon kam ka jungi kamper gidon kadnu ka spa lada U Blei pendap ya ka jindon kam ka jungi ka spa kani ka perthai kamla ban pendap ya jindon kam ka jungi lesing ila ban yo ya jindon kam ka do henrei nginam la pat ban yo ya jinghon lane ka jingkemen ha ka ban siam dan shibun ki bre badon ya spa kim yo pat ya jinghon bat kila persang ru ban penhon ya ka men siam ka jungki da ka jing psu bai la de lengba ka jingdon jungki ka spa henrei kam shimala ban penhon yaki de na ta ka daw ktien ka U Blei ka hikai ngi mangim dei ban bo ya ka khmat ka jungi ha kata ka bamlong ban lor jong ka taru ka ktien ka U Blei ka ong ka spa ka don thap niang ka spa ka la ban wan menta ka la ban let no la shibet ka la ban let no la shim te yo lani ha ki na ki ban wan ka spa ka nam la ban shong sa kat kum ka ni ka ktien ka U Blei ulare ban kren kata ka long baga spa ka don thap niang ka thap niang kebala ban her kum ke pukni shabneng dan shibun ki brew ki badon ni ka spa rekensan ka spa ka lutno na ka jing em ka jungki tedena ta daw ni ha bandon ni ka jing stan kumno ya ka bangin pentai kam ya ka jing kerhu ka U Blei kumno ya ka bangin nang ban pendon kam ya ka spa ka U Blei la ai ka jing em ka jungi andre kham tam na lo ki baro kumno bangim dei ban bu ya ka jing shanya lani ka khmat jong ka jing ha ka spa ka bangi don pangidan kamru ban ken mau baga jing trei shitom kalong ka badai henrei larangi trei shitom palat ya ka bor ka jungi kamlong sho ka penso ba U Blei pangidan kamru ba bangi trei kinan kam ban trei rengkat bat kan ni ka jingmon kata kalong ban pendan buram ya ka kerteng ka U Blei itu Blain kurkui pihak dari kesengi baru gue perbuat nom klet U Blei da shisha ukwa ban kurkui ke jing em ke jampi U Blei ukwa ia ke ban pendap ek jinon kam ke jampi perbuat nom klet namaru e di pi da ke jing e babam jukan amen.